part jong ka Youth Front. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha u kyrtong jong ka NPP, u kyrtong ba ka seng ka la sei, uta u dei Dr. DRN Nonglait. Uba ma phi phi kham tip bha ban ïa nga uba kren nangne. Ka jingkhublei kaba kham kyrpang shuh shuh ka leit sha phi baroh ki paidbah kiba shong halor hangno hangno kaba phi phi don. Nga shim ïa kane ka lad ka kabu ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi baroh ha kane ka por. I Kong Linda i la phone ïa nga, i ong ba, Bah Charles, i da kwah eh ba phin wan. Nga la don kawei ka rukom pyrkhat ha nga, sha ba ngan wan. Nga la pynkohnguh, hynrei hapoh mynsiem jong nga ka don kawei ka rukom pyrkhat, nga kwah ban pynkylla. Bad kata ka long kane. I Dr. DRL Nonglait i dei u trai shnong jong phi. Kumno u Bah Charles Nabhoi u wan canvass shane? Ha jingshisha ki nong Mawthad Ration ki dei ban wan canvass sha Bhoi namar u Dr. DRL Nonglait. Hynrei ka jingwan jong nga ha kane ka por, ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren ka long ban wanrah lem ban ïathuh ha phi ki trai shnong, ki khun ki kti lehse jong i Dr. DRL Nonglait. Nga ïohi ïa ka jingtrei ka jong ki. Ka pynskuin ïa nga, ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat bun sien. Nga mih na ka National Party, nga leit sha ka National Party. Balei nga khlem leit sha ki Regional Party? Kawei, ki para nongshong shnong, ki para ri ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi kam dei ka Delhi. Ka jylla Meghalaya ka jong ngi kam dei ka West Bengal. Ka jylla Meghalaya ka jong ngi kam dei ka Karnataka, kaba ngi don ïa ki jingdon jingem kiba bit ba biang ba ngi lah ban kyrshan da lade ïa lade. Em. Ngi kynmaw ha ka por ba long Chief Minister Kejriwal u kren ba imat sa 100 snem ruh kan eh ïa ki Regional Party ban synshar ha ka jylla ka jong. Lada ka sorkar kmie na Delhi, ka jingstad kaba u don namar ka party ka jong ngi ka dei ka National People's Party. Haba kiwei ki hap ban burom, kiwei ki hap ban pyrkhat namar ba ka dei ka party ym tang ha ka jylla Meghalaya, hynrei ha ka ri India baroh kawei. Ka point kaba ar kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, khyndiat ban ym slem, ngi ïakren ïa ka roi ka par, ïa ka development. Ngi ïohi ïa ka jingkiew stet jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ki nongkren ki ban sa kren, kin sa nang kren shuh shuh, khamtam i Sports Minister, kin sa kren ïa ka department ka jong ngi. Ngan ym ktah, hynrei khyndiat ki paidbah nongshong shnong. Mynne nga wan namar ba nga don meeting, nga mih ha ka por 2 duna, nga poi 3 baje. Balei nga poi 3 baje? Ka jingbha jong u surok, ka jingheh ka jong u surok uba khapngiah baroh shi katta ha Upper Shillong, uba baroh shi katta ngi thynñiang, mynta aram jai ban wan sha Kynshi. Dei ha kane ka sorkar kaba ngi ïohi flyover ha une u surok uba ngi wan shane. Ka la pynsuk ïa ngi ha ka leit ka wan. Haba nga ïaid kylleng jong ka ri Khasi, haba ngi poi ki program, ngi ïohi ïa ka jingkiew stet, ka jingstet, ka jingtrei ha kaba ïadei bad ka kam surok. Ym tang kata, hynrei ngi sngewkmen ban ïohi ïa kiwei kiwei ki development, ki jingïarap kiba kyrpang na bynta ki nongrep, ka jingïarap kaba kyrpang Ki nongseng kam seng jam. Ngan ym batai ki skim ki khun samla phi tip kaei ba ka government ka la dep ban launch. Sngewsih ka dei tang kane. Kham ñiar ba ki briew kin ïohi ïa kaba bha. Kham eh ba kin ïohi kaba bha, ka kam kaba bha, kaba ka sorkar ka leh. Ki bun tang ki jingkynthoh. Nga sngewsynei ïa ba pyrkhat ïa u Chief Minister ha ka por nga kynmaw, ha ka por kaba u pynbna ïa ki 24,000 ngut ki nonghikai SSA. Ban pynkiew noh ïa ka jingsiew tulop ïa ki. Kiba thoh ha ki comments ki kren beiñ ïa u Chief Minister. Katba u Chief Minister jong ngi, ka sorkar ka dang sdang ban wanrah ïa ka development. Ka pyrshang ïohi ïa ki jingkynthoh kiba khlem don nongrim. Nga sngewburom ïa une u Chief Minister uba la leh shisha ïa ki kam. Tang kawei nga kwah ban pynkynmaw hangne, nga la kren ha Assembly, nga buh ka jingkylli ïa u Chief Minister, nga ong, ko Chief Minister, kumno phi lah ban convince, ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban wanrah kat ïa ka madan football kaba heh tam ha ri India? Balei kiwei kaba ngi ngi pynïaid? Doctor D L Nonglait, nga la ithuh bha ïa la slem. Don ki por kiba i tyngkhuh ki kam balang. Don ki por kiba i tyngkhuh ki kam jong ka imlang sahlang. Bad da kaba burom nga kwah ban ïathuh ïa phi ki trai shnong. Ha ka por kaba dang jop nyngkong kum MLA, haba nga leit ban ïakren, ba mut ban kren ha Assembly na ka bynta ka ktien Khasi, sir, nga trai phi kynmaw, nga wan ha ïing jong phi. Dang step nga poi ha ïing jong i ban wad jingtip. Na ka jingïalam ka jong i, ka sorkar jylla, ka jingïalam Conrad Sangma, la ithuh kyrpang ïa ka ktien Khasi hapoh ka jylla ka jong i. Ha kaba mynta ym tang ba ngin thoh shithi da ka ktien English lane phareng, ngi la lah ban pyndonkam sha ki office sorkar da ka ktien Khasi. La ithuh kyrpang ïa ka ktien Khasi ka jong i. Dei une u rangbah nongïalam. Sir, ngam ju tip ha ka por kaba phim pat mih ban ïakhun election, ngam ju tip ba phi don bynta ha kaban wanrah ïa ka Shillong Medical College. Sir, ngam ju tip ba dei ma phi ba don bynta ban wanrah ïa ka Shillong Engineering College, phi la don bynta. Bad sir, nga sngewkmen ban tip. Wan ha ïing jong phi, nga mutdur ïa lade. Une u rangbah dei u rangbah u kynsai. Ba U Blei u la jied kyrpang kumba ong i Kong Linda mynne. Ba ki por kiba mynshuwa, kiba bun bah ki nongïalam, lada ki dei ban leit sha Delhi, lada dei ka jylla, Doctor D R L Nonglait, lada phi dei kñi ïa i, ong ïa i, khie mama, ma ngi kiba ha ïing ha sem jong phi, ki trai jong ka Mawthadraishan, ngin phah ïa phi sha Delhi. Nga kwah ba ma phi, ki khun ki kti, kiba ha ïing ha sem phin ong, khie, pa khynnah, pa san, ngin phah ïa phi, ngi donkam ïa phi ban ïasaid na ka bynta jong ngi sha Delhi. Bad nga kwah ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawthadraishan ba phin ong, lada phi ong baroh, ym lei lei, phin ong khie baroh, lane khie baroh, ma ngi ki nong Mawthadraishan, ngi phah ïa phi shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa i. Ngam artatien ba ma phi ki trai shnong jong ka Mawthadraishan phin ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa une u khun u kti u jong phi, u ba ïing ha sem jong phi, u para marjan marpa u jong phi, ba un leit sha Delhi. Khatduh, ka point kaba khatduh. kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, ngi im ha ki sngi khynnah samla bad u kpa. Naduh ba dang rit, u kpa u la pynheh pynsan ïa ki khynnah. Namar ba ka kmie kam don shuh, u kpa uba don ka jingkitkhlieh ïa ka khun. U la bsa, u la pyndap, u la pynheh pynsan ka khun kaba stad, ka ju kylli jingkylli ïa u kpa, u kpa u jubab. Kumta ki sngi ki por ki ïaid. Ka poi ka por, ka khun ka la samla bha, kpa u la nang ring tymmen. Ha kawei ka sngi, kpa u ong ïa ka khun, khun, ïa seh ïalam kai noh ïa nga, ngin ïa shong pyngngad. Kumta baroh arngut ki la leit bad ki shong ha uwei u tynrai dieng uba heh bha. Katba ki dang ïa shong hangta, ïa sngew ki sim kiba kpah. Ngi ki Bhoi shatei te, da ka ktien Bhoi ngi ong, uta u kpa u kylli u khun u ong, kaei khun kata kaba kpah? Ka mut kaei khun kata kaba kpah? Ka khun ka jubab ïa u kpa ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Ha ka sien ba ar u kpa u kylli biang ha ka jinglong tymmen u ong, khun, kaei kata kaba kpah? Ka khun ka jubab ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Bad ha ka sien kaba lai u kpa u kylli biang u ong, khun, kaei kata kaba kpah? Khun ruh ka jubab ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Bad ka sien kaba saw, u kpa u kylli biang ïa ka khun u ong, khun, kaei kata kaba kpah? Te ka sien kaba saw, ba ka khun ka khlem treh shuh ban jubab. Papa, lai sien phi la kylli ïa nga, nga la jubab. Balei phi kylli ïa nga haduh saw sien, ngam treh shuh. Ka la dom. Ïoh nga klet ïa ki kmie ki kpa ba pynlong ïa nga. Ki khun ngi la nang la stad, ïoh ngi klet ïa ki kmie ki kpa. Kat kane ka roi ka par, kat kane ka development, kaba bun ka kam ïa ka ktien, ïoh ngi klet ban sngew. Da ka jingsngewkhia nga wan ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, nga ïohi ïa ka jingkylla jong ka constituency ka jong phi na Ri Bhoi. Ba ki nongshong shnong jong ka Mawthadraishan ki long kiba stad. Bad phi ïohi kumba khatduh sha ba ngan shong, pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban shah ïalam bakla hangno hangno, hano re hano. Lane ban shu sngap tang ka sur kaba sawa, lane ban ïohi ïa kaei kaei kaba ngi ngim dei ban shu kohnguh. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, leh bha bad shakri bha. Da phi poi ha Delhi, pynurlong ïa ka jingkular ka jong phi. Blei un don ryngkat bad ngi. Blei un ïalam ïa phi ki paidbah ba ïeit. Phin mih nangne leit sha ïing, phi hap ban duwai ruh. Phi hap ban duwai ruh. Kumba nga la ong mynne, Blei un sei ïa u nongïalam nangne na ka constituency ka jong phi. Tang da kine ki kyntien, Blei jong ka jingïeit, jong ka jingsuk un don ryngkat ïa phi baroh. Hynrei shuwa ba ngan shong,